Hakan opai sngi jong art huai tarik nailar ki Pulit Rapid Action Force RAF kilawan poi Shillong ban penklan ya kajing pahara kumshi benta ban khangla de kajing thmu yakhi ka khasi student union ka bathmu ban penlong ya kajing shong kalan mangor hakate ka benta layu iba ki Pulit RAF kila yeng Shriak Khyndailad lembat ki lathi bat ki tiar jingada kani kajing le ka Sorkar ban wanra yakini ki Pulit chabar de namar kajing ting yo ka wanra kajing thut ha ka shong sup shong san